pi gidon shibun ke ki bangidon kam ban pene pi ke jinglong jo ka jai bri ko jing pi ke jinglong jo ka jai bri ko jing mo ka bangidon ka jinglong ban isne ye ki prapriyo kamin sim isne ka bajidon ba ka jai bri ko jing bat de gani ke jinglong teng teng ka ba penlong ru yengi bangin sha riam ru pat haki wei pat ke ba kham start ke ba kham don buit le se persha yengi ka jai bri ni ke jinglong ka ba khasi uron pi bat ke ke bu khasi uron la pi pe pai u khasi kan long ba phinap bo ni khasi udon ye ke jinglong jong ko hok kita ki jinglong ki ba u khasi udon ki de ki jinglong ki bangi de ban pene u ba e ye ke jing shisha pi we missionary hakikat pras pa hakikat pras pa mangam kan mau thik kan no ke snem ka bo pen pau ong ba a true khasi always possess truth and honesty but kata kadang don hadu menta pidangi i hagi babon ki jaka ngadangi i ya kata ka jinglong hendai kani kelas dang ban slor nganong ipi kelas dang ban tron namar ba kalami kalaile persha ya kathama ka bang ngin ni la shenu ha ke juk ka menta bangin yo ya ka hop ya ka jing shisha pi kani ke jinglong ka ban penim ya ka ja bre ko jing ladangi phai biang shakata bamanga ma phingi bat holiday ya ka jing shisha ba ka hop kadi tangata ka bala ban wan ra biang sai sin ka burom ban wan ra biang ya ka nam bat burom balaja kita ke qualities ki bang nala de ban ong pi ki bakum ka ja bre ya ban so pi ngimla ban len pa ka jela ka jingi khamtam kini ki benta ki ba shagani ka liang ka jingi lese ladingi phai ya ka kom trekam ka jong u new achievements ta kadon ka jing no shiliang ka ba khraw do kata bat ka jing no shiliang ju khamtam ka jing plate jimot ju ya ka constituency ka jung shimet ki ba bon ki lara shapo Garo Hills andrei janungen kano hakaba ki bon ki nongelam khasi ki jung inang niru ki don mo ki balong ki nong Kristyan ki jung tenga slow ba kala dei ka por yengi bangin pe lara ki nongelam hapo Garo ki perta bamdei bale shiliang ya ka rilum Garo bali ngi hangni ngim yo le mi ki nongelam ki banot ban kren hapo ki cabinet ba mla ban long ban pe shiliang pi ai yengi kindiat phira shatai shikhum te kata kalong ke ke bangi te dei nama kata ngi nge ngi khimilti bar ka sarkar ka bande ho khamtami kani ka than shene